ka step ka bakmen ya pi baro ngi priang subhai pi syakne ka program ka bangil ai kerteng khmi biang na ki kot khubor menta gasngi riu tarik urisau ar hajar ar phawai tongin ya pej menta ya ka kot khubor ka bakongsan bat ka baar kata ka first lead lane second lead story ya ka baki kot khubor kilatho menta gasngi tongin ya khmi shwa na ka kot khubor jong ukunjat chai menta gasngi ka first lead story kitho kumne da ka voice of the people party thau seng perthei uba arden bat ka kenhun nginlong ki david ki banya khun persya ya ugoliat om da ka bor ka pisah ka khubor ka baar jong uju hi na ka kot khubor ukunjat chai ngatersain ka jabing habangayo i ya ka jing berngem ban penyaso sya ka NPP da ke HNLC ong uba presdun ngin ye pejpat sya ka kot khubor jong upej ngor ka ju mentakas ngi nriu tarik urisau ka first lead story ka ong kumne hato ka HNLC ka ting baklan ke NPP konrad sma politik ka jingbu bom IED bat berngem ke HNLC presdun tensong ka second lead story lane ka khubor ka baar jong uju hi upej ngor ka tho kumne sya thombor ki reungej pentecost hakasnong tongseng keno penduk khawrasion bela sispa sngi ka balang presbyterian menta tong ini khmi pat sya ka kot khubor jong urupang ka kot khubor urupang ha ka first lead story lane ka khubor ka bakongsan menta ka sngi ka tho kumne wating ong UMR SMR halor ka jingsha berngem kidkhot NPP ka second lead story lani ka khubor ka baar ka tho kumne kentaj menteri baya selah politics na babu bom ha office NPP nginya phaipat chika kot khubor jong unong san hima ka first lead story lani ka khubor ka bakongsan mentakasi ka tho kumne ha unong san hima ka lamsma politics karukom maham tensong bu jingkeli UCM bat deputy CM basya berngem ke NPP ka second lead story ha kaju ka kot khubor jong unong san hima ngam tieng ya ka jingyap hnrei nga tieng ban rem ya ke election kermen katu ngila poi syaka bakut jong ni ki kot khubor na ka kot khubor kasi tungni pej pat ya ka kot khubor phareng ki bami hina kane ka jela ka jongi ki kentup ya ki national newspaper ngin pej shwa na ka kot khubor jong ka Megalia Guardian menta ka ju hi kasngi ka tho kumne lam prang bla joins NPP gets mauplang ticket Conrad plays down HNLC ultimatum to NPP workers kane ka batai ba u ba lam prang bla ula peniaso ila de bat ka NPP bat la airu ya ka tiket yu ba unia khun ya kaneka election chiteng samoy nang ne napo mau plang ka second lead story ka ongkum ne jong uju hi ka Guardian Arden to float new party former launching in November voice of the people's party to strive for political change instead ex HSPDP chief kani pada ka batai ba uba Arden ba sayomoy ula thau ya ka parti ke batmai rengkat baka kenhun jong u ya ka bala ai kerteng ka voice of the people's party to menta nginya pejpan na ka kot khubor jong u shalong time ka first lead ka tho kumne CM sniff politics in HNLC threat to NPP hangne ka peni ba u CM udon ka jing suba politics hakibade ba ka jing berngem jong ka HNLC ya ka parti jong u ka NPP Conrad belittles decaying Kong hangne upeni ba u Conrad u ong ba ka kongres kelanang hiar ha ka jing trikam jong ka parti jong ka tungin ya pejpat na ka kot khubor jong u Highland Post ka first lead story ka tho kumne timing of HNLC threats hints at political angle Conrad kene kapen i ba u Conrad uong bakadon ka jing suba politics ha ka bede ka jing berngem jong ka HNLC ya ka parti NPP
Ka second lead story na ka Highland Post ka thok kumne Arden float new political outfit. Hang ni pada ka pen ba uba Arden ulatau ya ka seng thamai ka jong u. Na ka jing kmi benya na ki kot khubor man takas ni ki mat ki ba kongsan hi ki ba ki kot khubor ki la tho ki don artli ki benta ka wei ka dei ha ka jing ya dei bat ka jing berngam jong ka HLC ya ka seng NPP lani ka jing bu bom ha ka office jong ka bat ka ba ar pade ka dei ha ka bai dei ba ka jing thau seng thamai ka political party ka ba uba Arden ba sai moi ulapan bena ba un thau ya ka seng ka ba thamai nin ka sngi dekat tu perlok ngila poi si ka bakut na kene ka program ka bangi ai kerteng khmi biang na ki kot khubor ngin se kan bu piang la syai ka sngi khublai shebun ka sngi ka bakmen ya pi baro